Mày y cái này cái tụp bia. Peit bông peit. Tong mama manu ba ai. Ai maya me yang birthday Christmas. Hatu sini aku bener. Mày thọ mama bị maya. Siapa? Ban teriak maya mẹ là mày. Maya lagi cukup angel sah. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki Nongshong Shnong jong ka Nongrah kilayami nalaki yin kisem na kidukan ban khongoy bat ban Peit yakadur jong Keneddy khongsit hakapor baki Pulit kiwan Ïalam ya u Nongrah ban le ya ka crime scene reconstruction kaba un pen I hae ba ule bat kumnu ule hakapor ba penyap ya ka kong elang phawa kumban shupin kan mau baki Nongshong Shnong ka Nongrah bat wat ki para marjan jong Keneddy ki kendet ban tip ba ude ma u ba penyap ya hebret kershan bor kharmudai Hendrai ke bakampen kendit shu eki kedai ba uba penyam ya ke kong elang pawaru udai penban da uju ubrio.